haka khatsan tarik agos haka pa ka India jongi kala rakhe ya ka jingda pinyo snam ka jingyo lalu jong ka India na ka jing sanchar donbor jong ka British ka shnong kle asam maukan ro kala saki ya ka jingwan tu jong ki nong jungo kai perthai ki bala pechong shet ya ka shnong baro ka wei ka shnong kle asam dangshen kala yo chaka yaladi hakamap jong ka perthai hadin ba ka wei ka kshat ka ba internet pat ithyang hadu katta ban pej ka ba ki ai kerteng yaka ka kshat pedam kala kum la lek hapo social media pat kum ka thei ba briu kala khring shisha yaki khmat pa kinja do jong ki briu bawan jungo yaka kani ka kshat ka don kumba arpho mitar hadu arpsan mitar ka chingjrong bat ka ba shimpor kumba khatsan hadu arpho minute ai banyak jat na kashnong kli asam la yo iru ya ki breu ba ki ya shet ya tiu shet jan jong kani ga kshat ki trashnong kla ya thu ba ka jingbun breu ha kani kasni ka de namar ba ka de kasni shuti ki nongshong dukan ha kani kashnong kila shurum mun siat na po namar ba hit ka yo ka hat kani ka kli asam ka jangai tang kumbasan pusan kilometer ai na nong ba shilo ki trashnong kila pancur ya ki nongwan kai ba kim dei ban penchabo ya ka jing internet ka saudong saukun jong kani ka kshat